District Election Officer u Bah B S Solia u la pynlong ïa ka jingïalang ryngkat bad ki nongmihkhmat jong ki seng saiñ pyrthei bapher bapher bad u la aiti ruh ïa ka kot ki sla ba la shon khatduh jong ki electoral roll jong ki saw tylli ki constituency jong ka Nartiang, Jowai, Raliang bad Mowkaiaw. La ïakren ruh shaphang ka Model Code of Conduct bad ki jingdonkam jong ka. Haba ai jingkren sha ki nongmihkhmat, u Bah B S Solia u la khot lawer ban don ka jingïatreilang na baroh ki seng saiñ pyrthei khnang ba kan don ka jingïaid beit ïaid ryntih ha kane ka election ka ban wan. Ready reference na phi. Ai training halor ka elections namar tang katno hi ngin sa ïohsngew ba kan ka Election Commission of India kan sa announce noh ïa ka elections ha ka state jong ngi. Te kum ka instruction hi kaba ngi ïoh na ka Election Commission of India, donkam ruh ban ai ka training sha ki political parties halor ka Model Code of Conduct, halor ka paid news, halor ka expenditure monitoring bad kumta ter ter.